benda kepon cerita ong ingin tu yang dia banyak roh you try gitu libat ong lang ku mensim jonga tu ya roh you try ngambias ngoi pilangan ngenong sesien ku mensim jonga tu ya roh you try saya sing yang ku mensim jonga tu ya roh you try haleluya tu ya roh tu ya roh ya utrai urai raya roh klem dawai tu ya roh tu ya roh tu ya roh ya utrai tu ya roh ya utrai sesin roh tu ya roh tu ya roh tu ya roh tu ya roh ya utrai urwai raya roh klem dawai tu ya tu ya roh ya utrai ku mensim tu ya roh ya utrai bless the Lord oh my soul and all that is within me oh tumani kang napakut ka jamu Ben bangalong unang
wengo nakaho nemenin muan ban shim lingko jimpan kiapo paro ulawan na majonga baru syah halorina lakita marwe Dengan ajing tapti berjam sublai nakapor. Oh ulang badai banyo kajing yaro. Oh you worthy Lord, you worthy Lord.
sus pa yang ikin try dagas nam ka jong me. Oh tang kata kan try ni don't betray Jesus ka jengkermen betray hame. Oh bang iyo kan try ka jeng yem bom jukut kan try lamba. Hallelujah. Teh ka banung kong ang ay ngo yo. Nong pen im jungi utray Jesus Christ. Ubala iye ingi baday namar jong u. Mangala aban yang hakan ka jakaro. Nga ay ngo man simba ko jong blay ba pensat bor yang nga. Haki por baro. Sisa de ka bor ka jong man simba ko jong blay. Ba ayro ingi ka jing slur. Bangila aban le ay nakam ta ka kerteng ka jong utray Jesus. Teng ay ngo ro utray nam tay apostol. Pastor Medet ki belong ki kimiki pa ki bakan jaman sim ki jongi sisangis ngo kemen bangi don haka covering ka jongki ai ngo nam ta I pastor dani ki dong ya lam baro aka balang ki bala ai kan ka lat yang bangan yo ban share ka tien ka jong blay bat ngas ngo nganget mdai bangas ngo nganget bakan ni kam dai ka basujar kan ndai ka don lepa haka plan ka bom jukut ka jong try teng ai ngo ro try na ka mentaคิดขอจังกบาลังอีเวยปีอีเวยชิช่างละคำสงลงทำไมละคำสงลงพลาบางอย่างอีพี่บบุญนะพี่งำปัดอีทุนามาร้อยมันช่วงเช้าวันจิงเซงกันในกระจักรเรมันตาละกุมบาไลส์เนมเองี้ละดอนสติชปอเมายองเตงี้ละลิจิงเซงไปอย่างที่ปอเมายองเตงคำสงละลงทำไมมันตากันในกระจักรเตงไอ้งูอุตรายเชนำตาจงพี่เวยแบบพี่ดอนฮักยิงกระจงอุตรายกุมฮักกันในกระปอร์พิมดอนสกุยปัดกิจการจกับประเทศในพิดอนก็ยิงกับจงตรายกันนี่ก็ดีกับจักรกับได้เองอีกุมขี้คุ้นกับจงเบลบางยินดอนแต่ชัวบางยินเล็กกับติงจงเบลตัวยินเล็กบันเป็นเดิมกับจงด้วยก็ป้าไปเอ็ดจงไอ้งูยังไม่ก็ป้าเด็กกับกระเตงกับจงจิสุยังกับจงดอนรักกับจงไม่ก็ป้าไอ้งูไม่วันบันจงยังอีก็ตรายไม่วันบันเป็นดับยังอีเด็กกับจงกเมนจงกับจงดอนกับจงไม่ก็ตรายไอ้งูยังไม่ก็ตรายน้ำตั้งเด็กกับปอร์ก็ตรายอับเลยจงKetika por ka jome ko men simba khoj shisha ko try mal ong ka tien ka jome baka jing pen kre na ka donor ka deina ubreu henai na ka jubab ka deina me jisu ba kora ka jubab ka sintor ka jong ka deina me ko try nga pendam yala de ha me ko try nga pen thlino yala de ha me ko try nga pen sudano yala de ha me ko try ban nga ong ko try bangam la ban le ei rum klem ma me ko try ban nga plaru ko try bang la ban le iki baro da ukres bal pen shat bor yang try jisu nga ai ngo men semba khoj ujong me ubalong unong hikai ujong ha unong hikai ujong hi ko try ablei jong nga pendam yala de kamban ka jome ban nga ong ko try ai be kamman ka jome on pendap ko try hakani ka ngileng ba jong iki khon ki jome try sai sen ban nga pen red yala de hame nga pen thli yala de hame ko pa hateng jisu nga duai amen te hakaba shopping in lech ka ktien ka jong blei nga shikwa ban yathu hapi ki khon ki jong try ka go try ule yang ha hakini ki license bat hadu menta ngan dia thu ya pi ba ngamat ya ka jing stom ka ba jor hadu kata babon na pi pila yo I ka jing stom ka jonga watang bangan ni hadu ngam la ya chu ngayo ka jing pangmat ka ba jor hadu kata ki tha ki sing ki jonga ki tha ki joins ki jonga ki tha hadu kata hadu ba ngam la chu ban le kum ro bat ka deiru ka de ki por ba dang dan ka covid hau ar hajar arpo te kum hikit ki por ngin lech sano ro ngim yo lat ki doktor ngim yo ban lech ki doktor ban lech ki hospital ki bon ki condition ki bengi hab ban le te kalong kajing kanang kordet si syahadu kata henry kum kata ka por kawan ka jihika yang baka jing ka jing yarap ka ban nungkong tam hangi ki kun ki jong ble ka dino try jisu kini ki barok ki sawan hadin barengan ong ipi man kasih kita kaji stom ke jonga kadang jor man kasih kadang jor ki kijat jonga kila asep hado kata kini ki kti ki jonga ngan oi pika jing pangmat ka barang kala bah hangakin mga syem sisngi ka at kawai ka simpre akti hading ato ni si ka ja ano at sa kawai kum tabek hado kini ki mat barok hot kila along adlut kila along elot kini ko si jonga barang oi pika de ka jing pangmat nei kala kiu hado kini ki benta barok hot hadu kini ki benta ki jonga hadu bangan tia rongam la asyu ban tia namar balai ba kala khalut kala sangan ka kli si sangan ong epi henry nadu kini kerendang nadu kini pok hajan kli jonga sedu sapok katangmot kala supang ben kawai ke janmet kawai amde ka janmet kamet ngayam ho try ngayam ho try si sangan ngayam si sa ngada tuat siki umat
ban nga ong kene kenting ong try ngayam hame namar haba ngayam hame me yo snge bat me pen khia ro yanga ong namar ba me yo snge bat me pen khia ro yanga bar ke ba phla ka long ba hadin arsngi utrai ai ka khot bible kata ka long na ka sam ka ba life ho bat ka khot ka ba ar ka ong no kat ke jirwai sam ong ngalayam hame atrai bat mala pen khia ki jing pang jonga hallelujah nganong ipi ko ki kon ki jong utrai kino ki jing ki beng kendo tong ilek ban yam shan nung kong ho utrai la dangi yam ho utrai ka tin jong le ka sam ka blai sa ko ong ba ki skor ki jong u ki long bala pliwang ban yo sngo ki jing yam ki jongi ban sha skor ki jing yam ki jongi don uwei ba sha skor la da don manoru don uwei ba sha skor ye ki jing yam ki jongi bat utau de u blai jongi utrai jisu nang ta pa de layat gitu ki jing stomma ai ngo yo try pa de bo try ru upli kilat jing yaram bang yo ban sim dawai ka yo ban doktor yo ban yo bar kala dang kam sting ka jing stom jonga kala dang kam yarap ka jing stom jonga bat ngaken mau yo ujob kan mau ko jing stom ka jing ka jing ujob thanai ba mano ba ko do jing kin mala ban kot kam kin mala ban kot ka jing ka jing ujob Henry ujob om kumno ong hakin katin jom lek om no hakin ne ki baro ujob simle pop yo blay bad simle ong ba ka jing biet yo blay kata kawan ka kata bahai ka donut jonga ngong kat ka jing ka jing ujob kat ka jing stom kat ka jing dolo jogoi ki baro uklem ong bo blay ba biet uklem kan no biet yo blay bad le pop yo blay kini ki khot bible ki bat ya ka jing ka jonga nga ai ngo yo try ban katien jong blai ujob om kum noro tangine pej ekane na ujob ba ar phulai ba sutiang ba katien ka jong blai saman pen pule ma fi job ar phulai ka de khot ka ba pra hadu khat ar katien job blai om no hakmi ngale chaprang henry don bat shaden henry ngamla ban yo i yo Syaka diang menba udang trei henry ngamla ban yo kmi yo uburi ya lade syaka mon bangamla yo yo henry wit ho ya kalenti bangayan anda ula tunju ya ngan mino kum kaksiar kakjat jonga kala botek ya kijig jam jong ngala sumar ya kelenti jong ban ngam sim kierno ngam sim phaiden na kikum kirmiang sintur jong ngala kam kan siaw ye kikten ka sentur jog ban ya la ka jingbam badan kam ujob nga phaisa khamar ro ngam yo blai ngam yo mo yo blai nga phaisa de ro ngam yo ka phaisa ka de ro ngam yo nga phaisa ka mon ro ngam yo kalongan em kum tabat ngi ki banget do habat teng hamang yela kendo pala kijing ele kijing ki bawan kijing em ka jong ngis ngau bangel along marway kata kali kijing ngau breu ka jong ngis ngau ba ublei ula yangi hendagan opi ublei jui udan rengkat bat ngi tang bangi na kita kijing ban kia jo kijing pang kijing stam na ka no ka kijing dok kijing kerdo na ka no kijing ngisngau dalade ngisngau ba ublei la yangi henre ublei jui yangi bat ka basutenat ujob ong kumno hakan ka dekot ka basipo henre ula itu ya kalenti bangayat hallelujah ko ki kon kijing utrai compare kan no kijing pi kendo kan no kijing le ki pi kendo utrai itu ikalenti bangiyat ban om tang kata onda ula tunju yang ngan mi no kum kaksiar hallelujah ta ka daw wei ka bangen inam lait ni kijing ngin nam lait ni kijing ngin ma dai kijing tang ba utrai uyo i yangi teng kijing ki wan ka jing long ka jongi ro na kijing le pop ki jongi ngide ban kloi ban pai so utrai teng ba de utrai usya ban prang ya ka jing ka ba kan jaman sem ka jongi bakaktin jong leh ni ko ong ba ndaw la tunjo yangi ngin mi kum kaksiara bala pen prang takada wat sngo phala ba kijing le ki wan ka jing ka jogi nget bet ba kine ki ba utrai ukwa ban pen bahaya yangi ukwa ban le ki ba kham kraw da ka bentah jongi hallelujah ban ngin mi sisa kum kaksiara bala pen prang ndai ba ndala dep kijing ngiro la jam lang la yap lang la telot lang la dubor lang rei hadin kijing
ngin mi kum kak siar bala pen perang. Haleluya. Ai ngo yo trai bingi don kum yo ndo blai. Nganoi pi hot. Haus nam arpu ar. Si buan ke ki jing ke bangi kendo sisa. Kum ba ong kasam arpu lai. Ngaya ki tem ka sering ka jing ya menrei. Ka wei pe ka benta utrai ju ino udan rengkat. Ban nga ai ngo benta ngayang ka jaka ka brio ka bala khya kran. Utrai la pen khya inga na janai sisa ngala sutu ki jing pen khya jong utrai. Ban nga ai ngo utrai ba ki kijat ki jong kim sip syo. Ngalak ban pong man ta de kino ki juti kan de kikat banga la ban mon man sya ngam la watang bangam sui ka sliparo. Hadu kata ka jing stom jong ki ti jong man ta kila biang. Mdan jing tham dan esyo. Ai ngo yo trai man ta la ban le sisa. Kandung kono ka bangam la syu ki pore man tang la ban le ai ngo yo trai ka buram baro ka long syo trai. Te kanikam de ka kubor ka banga man share ka de ka por ka shwa ban thu ya ka ke ba utrai ule ka jing em jang kumba ule ya nga unle ya phiru kumjo takada wat ya do jing kermen ngidon ya ublei jong ka jing kermen tang ka wei ka long ya bet bat utrai long shisha bat utrai long shisha bat utrai ngoi pi ka ne ka por ka ba ngin long shisha bat utrai ngin long jelu sha ha ka jing de ka jong bat utrai ha bang ngin long jelu ka jing de ka jong bat utrai wan kat ba wan ja kat ba ja kinom la ban pen ki ka jinga dei ka jungi ber utrai Jesu. Haleluya. Haleluya. Ko ma ong job haka ka kenika kitab job ndala de pen perang ngin mi bat kum ka siar ka banala. Haleluya. To ngin le no se tien ka jog blai ke ka ba don haka do nut ka jonga ngakwa ban share pi ka nika sngi haki ri khot ki jong utrai ka nika jaka kata ka long na ka gos ka sipol sinong Galatia ka nong ka basan ka do khat ka ba khan reu hado ka ba arposau kan reu da arposau ta sangap arpule pi mong an pule suki jai Henry nga ong to ya do men sim te kum ta phin om pendap ya ka jingkwa ka do namar kata ka do ka kwa mar persya yo men sim bad utang o men sim mar persya ya kata ka do namar kini ki ya mar persya kat ba phim yo ale ya kita ki ya ki phai ya ki ba phi da bon Henry ladala ya lam ya pi do men sim pim long hapo ka hukum ken menta ki jing le jong ka do ki long ki ba pau tas ngap ha mong en pule ni jing le jong ka do ki ba long ka ba klem ka jing bom khot ka ba le nuti ka jing mane blai thau ka jing aik sut ka jing yeshun ka jing yanya ki jing pi hun ki jing bitar ki jing ya pat ki jing ya klat ki jing ya pat nyam ki jing bishni kajing buat, kajing dikiat hau bat kiba kum kita. Siapang kiba ngamaham lepa ya pi, kumba ngala maham mensua, ba kita kiba yaile kat kita ki kin om yo ya kahima ublay. Henry uso jong mensim, ulong kajing iet, kajing kemen, kajing suk, kajing syaslam, kajing lesbon, kajing bah, kajing yaine, kajing jemnot, kabor halol lade. Banyale persya ya kiba kum kita om don ka hukum. Ti kita kijong ukris kila sa nar pna ya ka do lem bat kijing sam kwa bat kijing kwa jaklia jong ka. Nga ai kerteng ka ne ka kubor ka ne ka si ublay ukot yang isi ka jing khot. Ublay ukot yang isi ka jing khot. Balay nga ai kerteng ka ne ka bentabo ublay ukot yang isi ka jing khot. Namar kini kijing le jong kodok ko mangile yu menta nando ka dokhat ka ba khat khandai hado arpuwei haka kajing shisha u apostol Paul habo Ukran ya kini kikentin Ukran seki banget spok Galatia Ukran seka balang habo Galatia kata kamut seki banget ong kum na ong u ya thu ang ne tungin u ya thu ang ne bangin ya do mensim bangin om pendap ikijing kwa jong kodok ki gini kijing kwa jong kodok pej bahang ne menta bang le pule khat khandai do apuwei menta ki jing le jong ka do ki long ki ba pau ki balong ka ba klem ka je bom khot ka bele nuti ka jing mene blei thau ka jing aiksut ka jing yeshun ka jing anya ki jing pihun ki jing bitar ki jing pat ki jing klat ki jing patnyam ki jing bishni ki jing buat ki jing diket hau bar ki ba kum kita syapang ki bang ba ham la pa ya pi kum bang la ma ham mensua ba kita ki ba yaile kat kita ki kin om yo ya ka himau blei ladangi cek bahaya lade, ladang cek bahaya lade, ladangi cek bahaya lade. Nginam laj ni kidi kijing le jong kado. Nginam laj
ngam ngai be iwe ro nangin light na kijing le jong kadok kat bangi dang don hakan ka perthai kini kijing le jong kadok kin yai wan be ka jing em ka jongi ho ngim klim ho ngim tu ho ngim mane blai thau teng ki bangi ngim mane blai thau ye kanu ka bangi la pen long ngila ie pala ngila bo haswa ka taru ka kijing mane blai thau teng yo ngam le shu ka tu ngam le shu ka tu ngam klim shu ngam mane blai thau shu ngam kaba kong mno kaba aiksut ngam aiksut shu Henry kidang don pat dekat tu kat ne ki banget ngi kum le kum shu ai nuk sa manta kum ka jing bishni kum ki jing ya kum ki jing ya shun kum ki jing pihun phi teng ngim la na kini ngim la na kini ki jing le jong ka do baka ktien jong blai hane ko ong kumno baki bayai le ya kita kinom yo ya kahima ka jong blai takamod lada ngim yo ya kahima ka jong blai yo ya kahima jong no ya kahima jong soitan nama dantang artli kahima kawai ka di kahima jong blai bat kawai kahima jong soitan kata kamod lada ngidang yai le ka bible ko ong lada hidang yai le lada ngidang yai le kini ki jing le jong ka do ki wan ba ka jing em ka jong i Henry haba kum kata kapor ngin sutho bakini kidi kijing trei kijong baman ngiri ban kendet ban reu ban pai sho utrai ngila bisni ya no you know ngiri ban kendet ban reu bangilam bisni sho ladang ngim kelak kabon kata kabon ngin yai bisni baka keting jong blai mo baki bayai le ya kini ki kin om yo ya ke hima ka jong blai kajing pihon baki ki wele ipihon le bisni no kata kadi kijing le jong kadok kijing le jong kadok bat uboman barabor unum ailat un pen habet yangi ki bangai kini kijing le jong kadok bat kade yangi bangin long husiar yangi kijing trei kijong boman ubaman kasi ngidang im hakan ka prathai ka bangin nang ikendu bat ki breu ki ba bat ki breu ki ba bompat itu yo trang ngai pi wat hapedeng ki bangai do wat habang ngidon hapedeng ki banget ngidon hapedeng ki halakir tahu ya saudongi ki banget lani hakayin ka ba tang ki banget saudaro rei kini kijing le jong kadok kin wan bet ka jing em ka jogi tang kawai kalong ba ngi ken nyinam ai jaka nyinam ai lat ken ya kini kijing le jong kadok ngin yai le si yai le hande kalong yang ngi ba ngin ya le persya dau mense ba ko jong blai da ka bor ka jing ai ka jong utrai jisu ta kadang on pi kini kijing le jong kadok dai ki tan syadin ni kajing long Kristan ka jongi manginom la ban ya chaprang haba kini kijing le jong kadok ki yai wan ka jing em ka jongi ban ngi yai le si yai le kita kijing le jong kadok hot ki yai wan bet tang ba mangi ken ngim dei ban yai le kini kijing le jong kadok ai ngo yo try bang idon men se ba ko jong blai o men se ba ko jong blai pen su tho yangi kino kita kijing le jong kadok kino kita kijing le ki jong kadok takadaw ngoi pi sipon hakini ki jing le jong kadok hang ne bat hang ne ka tin jong blai ka pen iru hang ne ka dekat ka ba arfu ar ya uso jong mensem Henry uso jong mensem ulong ka jing ie ka jing kemen ka jing suk ka jing shaslam ka jing lesbon ka jing bha ka jing yaine ka jing jamnot ka bor halol la de khandai tli ne uso jong mensem kum ta ter ka jing ie ka jing bha ka jing kemen ka jing suk barok khandai tli mentakum ki bangai do ni haban cek hot ni don yo so jong mensem habangi pedang yo try jisu ni pedang yo mensem ko jong blai heringi de ban cek pat de ka jing em Kristan ka jongi hato ne so jong mensem uroi ne udang yap tran ka jing em ka jongi ni de ban cek ai ngo yo try ni don yo mensem ko jong blai uban pen su tho yangi hato uso jong mensem uroi ne em hakajing em Kristan ka jongi ka ba man la kasgi kakten jong blai ko ang kumno ba kini kijing le jong ka do bat uni uso jong mensem ki long persya iwei pat deh balik ki long persya ai ngo trai ko kasgi la kham slam la palat si slam e trai ka ni kijing men pau ba ki le persya ki long ngomne kan syubo menta ngala isi ya no handai uso menjong mensim ong no ong i kata kemun ya le persya haba uso menjong mensim ong i baman ong isi kajing le jo kadok ong isi ka kajing tre jong kadok ong
bisni pihun haba yo i ba mano kila dang kiu la kalau hajing long kajing im ka ba kan jaman sem la ne kajing yo jing kot hende ketin ke jong blek ong bangin kemen haba kiwe ki kiu kata kin ke le persya bet ke mo ngi pi barbor bet man ka sngi bet kidi ki jing le jong ka do bat usok jong mensem ki le persya bet iwe pat deh hangi ken mentagi ya no ngi kwa ban pen sngo bah ya no ngin kam ailat bakin trei haka jing em ka jongi nganong ye pi kini ki jing le jong ka do kidi ki neru ki ba pen tengit ya ka jing long kristan ka jongi bangi melak ban poi she ro pi ngabun sen man ka step de bun sen man ka step ngasat pule lendat ya kata Filipi sau pra ba yin perkat ya ki ngalak pen kentang ka dijemput je perkat ka jong among ngalong ngadon ngalak pla ngadon ke jingmut je perkat ka jong Kris hanga nang tang ngalak pule ka tu bangin perkat ka ba ngin perkat ya ki ba shisha ya ki ba don buram ya ki ba hok ya ki ba khot ya ki ba itnat ya ki ba dayro man ka step ngala pla kumta herengan ong pi bangidang don hak ka perthai ki wan pa de ki jibut perkat ki ba ya long persya ya kita kata kamu dai mano ban hap ya le persya dai mangahi da ka jingar hap jong utrai jisu do mun se ba ko jong blai ngahap ban ya le persya ya kita ki jingmut je perkat ki bawan ki bom dai ki bawan no soitan haka jingmut je perkat jongi nganong pi ko ki kon ki jong utrai ngi ki bangai ngiran ka thma ka bangin le man ka sngi mdai ka thma ka bangin le nam takiwe ho nyele nam takiwe ro henrei ka thma ka bangin le na kam tal ka jing em la jong bangin le persya ki jing trei ki jong poman taka dah bangi perkat ka tin jong leng perkat ki ba shisha hato nga perkat ka ba shisha ni ka bam shisha ka tu jing mut perkat bang perkat menta ka shisha ni kam shisha ka hok ni kam hok ka khoi ni kam khoi ka itnat ni kam itnat kalau kepada ya ro ni kam long kepada ya ro mdan batiap bano kata tang manga bat ublei jongau tang mangi simet ngitiap ya kata takadang ono pi kum ki khon ki jong utrai ni dan kathma ka ba man ka sngi bagi apa ni le persya ya kini ki bor jong ka jigdom haleluya na kini ki jing le jong ka dong ono pi ki balong ki ba yai wan takadau pol ki nong rom kalau nong ka ba pra ka ong menot ni pule san ban riu rom pra san ban riu kong no namar kita ki belong kat ba kum ka do ki ai mut brai ya ki ru ki jong kata ka do henrei kita ki belong kat ba kum mensim ya ki ru ki jong utau mensim kadakot ban reu namar ka jing ai mut brai ka jong kata ka do kalong ka jing yap henrei ka jing ai mut brai ka jong kata ka mensim kalong ka jing im bar ka jing sukken to nyeu pra namar kata ka jing ai mut brai ka jong kata ka do kalong ka jing shun ya ublai namar kam pen hapo ya lade ya ka hukum ublai lemne shisha kamla ken kum tate kita ki balong hakado kimla ban pen sngo bha ya ublai sngap yai mot berai ka do katin jom le kong kawan ra ka jing yap yai mot berai ka mensem kata kamut kawan ra ka jing im Kristan ka ba job haleluya gide ban jet ban yai mot berai ha ki bakan jaman sem mtang kata katin jom le kong ba ka jing yai mot berai ka do kalong ka nong shun kalong ka nong shun jong ublei kamut ka shun ya ublei ban mdei tang kata kampen hapo ya la de ha ka hukum ka jong ublei sngap ladang yai mut berai ke jong ka dok tak mut ngimpen ko ngo ya la de ha ka ktien ka jong ublei ngimpen ko ngo ya la de ha ki bakan jaman sim ban om tang kata ngim la ro ban pen sngo ba ya ublei ha bang yai mut berai ya ki bakan jadok kim la ban pen sngo ba ya ublei ha bang ong ki bakan jadok kamut ki bakan jak sut ki bakan ja ha ki balong boman kibalong boman hoi ni dan kam ban perkat ngadan kam ban perkat nakam ta ki khon nakam ta ka skul jong ki nakam ta ban trei ban kta gidan kam ban perkat kita ki perkat ki ba hene kini ki jing mot berai ki ba ong hang ka tin jong blei ki jing mot berai ki ba kan jadok ki tu mene bengela yo i haka sipol sikala tek long basan ka kat kandai hadu apa wei ki jing trei jong ka do ki jing le jong ka do takadau mangi simet yang nong nyai mut berai ikwa ban im
mut berai ki bakan zaman sem haleluya haba ong mut berai ke mut long addicted sai ong kum ta addicted ubriu badi kiat long addicted ika kiat lada yo kiat mlong umla le umla bamja umla thia tingi pat ki khon ki jong blai ngin yai mut berai ngin long addicted ya ki bakan zaman sem haleluya haba ngin long berai senat tin kasih berai haba ngi berai ya ki bakan zaman sem une ubriu basya po ujongi udang san. Haleluya. Haleluya. Bat haba ubriu ubasya po ujongi ka mensem jongi ka san. Kata kemudian ka mensem jongi. Kasan syari ka jing mut je prakhat ka jongi. Kasan syari ka mat ka jongi. Ngi penlong merau kini. Ngi penlong merau haba kim kongo. Kide ban kongo. Nama haba ubriu basya po ujongi usan. Kata kamut ka mensem ka jemut je prakhat jongi ka ban kongo ka mensem. Ka do jongi ka haban kongo ya ka mensem ka jongi. Ngasik kan mau baham manusia habi apostol Haridas bila lenyo selo trai. Kan mau ni mai wan sekene ka jaka bunsin. Im dah kam kren ki jing ai. Ki kamba. Isa kren bahai no so jong mensem. Ngak kan mau bahai ki kentin mai ong. Bakini une ki so jong mensem. Ki de kini ki ban ya lam yang isa beneng. Nama balai bau so jong mensem udah kajing long kajong try Jisu. Haleluya. Bagakan mau ro ketuka leaders meeting ne bai pastor Calvin ngasu i bai kentin bai kren yong. Ai bau so jong mensem unang roy unang san hakajing im kajongi. Kajing im Kristan ka bakan kajongi ba man la kasngi. Takada ku ki kun kajong trangi haban check ela de. Hatu kajing im Kristan kajonga. Kiroy kiso jong mensem ne kiroy kijing le jong kado. Ngongi pi ngi kum ki bangit ngi dan kami kajing kelaka bang man lakas ngi. Ngongi pi ngak kamut ba ngak keren ni kini ki ek bang ngat tegala laj ni kijing le jong kado ngam laj ki wan bet ngongi pi ngala man kas ngi ngat plai ke ketien jong blai bangadan kita kijing bet perkat jong kres kita ki ek baro hene ki wan bet namar balai ngirang dan hang ne perthai nginang dan hang ne perthai kadai pat de yang ngi pat de ken bangin ya le persya namar ka ketien jong blai ko ba ki bayai le mnei bang ki ba le hendre ki bayai le te haba kini ki ek ki wan ide ban ya le persya bangin nom yai le nginom yai peteng ban le sa kijo sikijo hendre bangin ai bo ne so jong mensem un nang san hakajing im Kristan ka jongi hadu ba ka dur ka jong Kristisha kana pau ka jing im ka jongi haleluya ba de kini ki ek ki ban ya lam yangi bangin let sa beneng haleluya ka jing long ka jong Jisu ngini pe yang dia pada kumno ngin penyap tron yang digijing le jong kado kumno ngin penyap tron yang digijing le jong kado tengin pe biang na to kalatia kalau no kapasan kado khot ka ba arfosau hang ne katin jong le ka kumno ti kita ki jong ukres kila sanar pna ya kado lem bat kijing samkwa bat kijing kwa jaklia jong kasngap ti kita kijong ukres ban nengkong bangin sana pna bang nengkong bangin ile persya kijing le kijong kadok nengkong ide ben long sya kijong ukres ngide ben long sya kijong ukres ladang ngem long kijong ukres kinom la ban yele persya kijing le jong kadok ba ka basngut tenat ka tin jong le kong ba ka ai kijing kermen yangi ba ngilong ki jong ukres ba habang ngilong ki jong ukres ngi sanar phna ye ki jing le jong kadok haleluya sanar phna kamot penyap tron ki jing le jong kadok ka tin jong le ka ong na ka rom kalau no ka pra ka ka bakat sau tu ngin pe tu on prakat sau rom prakat sau ka ong no khat lai khat sau on pule rom kalau no ka pra ka khat lai bakat sau nama lada phi im kat ba kum kadok penyap no kan sap di social kai nama lada pin im kat bakum kadok pin yam noken henry lada pin penyap tron da umensem ki jingle jong kata ka met pin im ken namar kat ki balaya lam da umensem ublay kita ken kilong ki khon ki jong ublay haleluya ngilong ki khon ki jong ublay yang ngi laya lam da umensem ko jong ublay man kasi ki jing em jongi nis ngolong spiritual palat ne da ongkum ta ya lam ngi do umensem ko jong ublay deka jing sisya kak tin jong blai ka ongai kata kat ki balaya lam da umense ba ko jong blai ki long ki khon ki jong blai la da ngem pat sya ki jing lam ko jong mense ba ko jong blai tang bat kat kum kak tin ki
jong blai ngimpat long ki khon ki jong blai go ki khon ki jong trai hallelujah sya baka jing jong man ka sngi ki bala pedang yo trai jisu ki bala long ki jong ukres bangin baka jing lam ka jong mensem ba ko jong blai ba bangi sya ka jing lam jong mensem ba ko jong blai mensem ba ko jong blai on pen sngo tho ka no ka bom dai ka bangi le ha pedang ka sngi bisa lam na ya kata dan teng kum tu ba nala de ka jing kren la ne ka no reaction ka bangale ngasu ba ka biang re umun se ko jog blai pun kendo kam dei ka tu ba phile dei ka tu ka ba phile kum ta ka por ngi kloi ban kala ka bamot ban phai sho trai jisu ngongi phi bangi dang dei ki brio te ki wan tamba ka syong hangi pa de kum nungin le ngim dei ban syong sa ka tu ka jing bakla bun se ngi sai ai dau bangi dang de ki brio ngi bakla Hoji bakla, tapi ngim syong sa tu jing bakla, ngikoi ban pai show try. Bak tin jong blai ko ong neba. Kau no namar kala da piem ka bakum ka do pin yap no ken. Henry la da pi pin yap tron da mun semi ki jing le jong ka ta met pin ken. Ta ka mot man ka sngi. Katin jong le ko ong sanar phna ben ngi lo ikala tiasan ar pusau sanar phna bat hang ne ko rom ka long pra ka khalai ka sa peniap tron haba kiwan peniap tron da ka tin ka jong blai ko mangel ong men ne baka so jong men se ki jing le jong ka do kilong persya iwe haba ka wan ka jing bisni kloi ban iye yaki habawan ka jing haba ka kwan ka jing bis ka jing bonot ya no kloi ban maap yaki kam tam ka jing maap le ka long badan kam hado kata yang iki kon ki jong blai siu kaliang da ka babahai ka basniu ka bible ko ong siu kaliang da ka babahai ka basniu ba haba ki we ki kren ben yingi kloi ban iye yaki kloi ban duhai na ka menta jong ki kam jisu le wong mno duhai nam ta kinong sion o ka ba ado kata duhai nam ta kinong sion hatung ngila ban duhai nam ta kinong sion de tandang ngila map yaki ni sala ban duai na ka mentajong ki ngono pi kat pangimpat map nginom la ban duai de ndang ngila map ngila ban duai yaki takada lada ngim map yaki we nginom yo ka jing map hala de ublei unno map yaki kita ki jing le jo kodok ba ngin haban pen yap tron ben man kasgi man ka por man ka klep mat ngi haban sanar phna Ginu ba syong per ki bon ka jing ka jungi ngidi ban sanar phna yaki ngidi ban peniap tron yaki da ka bor ka jong blai ka tin jong blai ko ong no ko ong akan ka ka kan riu san kan riu ko ong no Galatia Henry nga ong to ya do man sim to kum ta phin om pendep ya ka jing kwa ka do hallelujah wan kan no ki jing le jong ka do no pi habang ya hi do mun sim ko jong blai ngin am pendep ya ka jing kwa ka jong ka do Hereng ngin pendap ya ka jing kwa ka jong mun sim ko jong blai ngin pendap ya ka jing kwa ka jong trai jisu kadi kan ne ka ba u blai u kwa yengi kan ne ka ba u blai kwat yengi u jet yengi bangilong sidor sisha baka dor ka jong jisu hallelujah baka jing ka jong kres kan sen shar sisha ka jing ka jogi ko ki kon ka jong trai hallelujah ni kan ka pertai ka ba pop sisha ka pertai ka barap tang ki e ba ngim i tenat ngim sngo tenat kat syaba phai kat syaba lej henre kum hagan ka por pa de ublei ubo khnang yangi bangin em rengkat lang bat ki kum hagan ka por balai bangin yo ban pau no ya ka dor ka jong trai jisu syaki we pat leng ba jongi ngai ngo yo trai ba yo i ka kam ka jong trai ka Yarsted hapo Punjab haki we ki jaka ai ngo yo trai baka buram ka jong trai kan nang yai pau leng ba jong ki kon ki jong le ai ngo yo trai ba hapo ble kur khu yangi kur khu tang ki bakan jam sem re kur khu ki bakan jadoro bat dai lang ba kini ki bangin yo ban pendon buram ya ka kerteng ka jong jisu hallelujah ki we ki nam yo jisu mar kman re kin yo yangi o ki tai sisa ki long ki banget ki long syak ki kristan ki ba sisa kin yo ka dor ka jongi tang lada ngingi long sisya bat utrai ngono pingim don por ko ki koni jong trai ban le kai ngim don por ban ban ong ban pen sungu bah prathei ngim don por man ong ban pen sungu bah ki bakanja ka bakanja do ngong ka por ka ba ngin yeng sisya kum ka balang ka jong trai hallelujah nila yo ki jing hikai ai ngo trai ki jing hikai jungi apostol hadiras ka kordor hado kata lada ngiyai pej ya ki profesi ka ba utrai was ka balang
utrai ukhot ya ka balang ka jong u ka ba kan yong sisya ka balang sisya ka ban yang ikini kisngi ki ba khaddo ka ban pen pau no sisya ya ka dor ka jong utrai jisu ka dor ka jong blei jong pa jong i shakiwe de tang lang ba jong ka balang ka syong hanga ba rapi kum nongin long kum nongin le kum nongin trang kum no ka jing de ka jong i ba utrai ya nongin kam besa ya nongin kam pen roi ha ka jing em ka jogi ngon pi ni trang u blei ai bor u blei pen syai bor haleluya u blei jong i udan rengkat bat ngi baka ktien ka jong blei ka ong kumdo ar koren lenong ka balai ka dekat ka bakat prao bas tiang mak ktien ka jong blei ar kolen ka lenong ka balai ka dekat ka ar kolen ka balai ka dekat bakat pra Henry mangi baro daka kmat klem daka no daka bangi kmi syai kumba ka yet ka buram utrai lanang penkela nang penkela dor yangi sya kata ka johi ka dor na ka buram sya ka buram kumba na utrai uba mensem haleluya ko ki kon ke jong utrai ngidon ha ka jing penkela dor ka jong utrai man ka klemat tungin sya tungin ailat bo mensem ko jong play utrai un penkela dor ka jing em ka jongi ka tin jong le ka ba lanang penkela nang penkela dor yangi sya kata ka johi ka dor ka buram na kaburam siya kaburam kumba na utray ubaw mensem kagamot siya kador kajong utray Jisu lanang pen kaladori kajong em kajongi kabaman lakas ngi teng im sutho ndai kum na utray pen kaladori ngi hendagan api utray upen kala kasyong hangitang bangin siya ya kajing pen kalador kajong utray banlong sak takador kajong utray Jisu haleluya kani kajing kwa kajong kupajongi ubah beneng bangin long kum u Jisu bangilong kum ujisu takadakaduk sya ikajing penkalador kajong utrai da umense mo kajong ai ngo utrai bo mense mo kajong blai uyai trei kajing em kajongi ngimlong kijo nginang san nginang roy kalenti kajong utrai bakak tien kajong blai ko ong dong ngi kamset makapor rum pra kondai ketua ka bangila ngisek kan mau bahar bor ko omno namar ya kiba ola itu lepa ula tmul paru banlong kiba sidor ken bakador ukon jong u balyo long ubala kaneng kong ha pedeng ki buon ki para ai ngo yo try bangi ngilong kita kibala tmul paru try kibala jet do try bat kibala penkelador try banlong kiba sidor bat ukon jong u Jisu Ujisu long menrang ba ujongi ngilong ki para ki jong oh haleluya kadai kata ka jingkwa ka jong blai kum malong ujisu kum ta ngiru ngin long kum ma oh haleluya ngin sya ki jing perkelador ka jong utrai ngi sungutho ngim sungutho ngin sya utrai la ka jong ka benta ka kamram jongi ka long bet tang bangin sya ngin ailat ya umense mo ko jong blai baun penkelador ya ka jing em ka jongi ang tapat de katin jong blai ka ong no susu Filipi we arpunyo tang itu ilan beneng kong kong no tang ba ka rukom ka jing im jong pi ai kan ya dei ba ka gospel ukres tang ba ka jing ka rukom ka jing im jong pi ai kan ya dei ba ka gospel ukres ta ka daw ko ki khon ki jong utrang ya ban check ya ka jing im ka jong iba man lakas gi hato ka ya dei ni em ka gospel ka jong ukres hato ka ya dei ni em bat ka ktien ka jong oblay hato ka ya dei ni em bat ko mau Jisu kwa ingi check ila ka jong ka jing im check ila ka jong ngim ngide ban check kum ki bang ngim de ban long biet ha ngim de ban long biet ngim de ban long ngide ban shuhon bet hari ngide ban check ila ka jong ka jing im yo don kan do ka ba syong per ban ngide ban kloi ban kalak ka bamut ban pai sha utrai kani kata ka jing kwa ka jong utrai baka rukom im jong ba man lakas ngi kan ya dei bat ka gospel ka jong kres ka ktien ka jong blai ka omno naka rom ka ladong ka ba laiคัดไล่กระดกกับคัดสาวตรงเงินปุเลกับตัวร่วมคัดไล่กระดกกับคัดสาวก็ผมนึกถึงจงเลยเฮนรี่ตุกบพี่ยาJisu Kristusอุบาอุตรายบัดวัดสุมาสุเครปายากจงกระดอขนังยากบันเป็นบรายยากิจิงกว่าบางมันจงกาสนับกบยาJisu Kristusอุบาอุตรายบัดวัดสุมาสุเครปายกจงกระดอขณะyang ban penberai ki jingkwa baman jongka kan ka dok kakwa baman hadu kata-kata kakwa baman hadu kata-kata kini ki jingle jong ka dok kwa baman ki penlok ban sikwa baman ya ka ik bam dei ban kwa bang kwa baman ki ik bam dei ban kwa ya kita ka dok ka long kumta kini ki jingle jong ka dok ki long kumta ka tin jong le ko kop ya Jisu
kop ya ujisu bar ka naka Galatia kalau nong ka ba lai ka dekat ar punya ka keren ni ka ju tungin pej Galatia kalau nong ka ba lai ka dekat ka ba ar punya Galatia kalau nong ka ba lai ka dekat ka ba ar punya kong kum no katin jong blai namar ka kibana phi ya kibala penbaptis sa ukris phila kup ken ya ukris ai ngo yo trai ba ngila penbaptis sa ukris ngilong ki jong ukris ngikup ngila kup ndai bangin nang kup ngila kup ya kador ka jong trai ngila kup ya ujisu mene ka to pin kup ngila dap kup ngin ya kup ya ujisu pade haka jing ka jongi ka ba man lakas ngi nang tam tang ta Efesus kalau nggak basau ka dekat ka ba arfu sau ko ngum tin jong blai ka omno tu gini pule ka turu Efesus kalau nggak basau ka dekat ka ba arfu sau ko omno ko ba pin kup ya ubreu ba thamai ya ubala penlong haka dor ublai haka hok ba haka jingkot ka jing shisha pin kup ya ubreu ba thamai ubala penlong haka dor ka jong blai ai ngo utrai ba ngi don ngilong kita kijing tau ki ba thamai haden mangila pedang ya utrai jisu ngila long kijing tau ki ba thamai ngila kup ya ka jing long ka ba thamai haka jing ka jongi ngila kup ka jing long ka ba thamai haka jing ka jongi ngong pi habangi kup kata kamot ngi pong dei habang ong pong jan ngi pong bro shiraniang ngi pong kup bro shiraniang habangi pong ngi kup ya ukres kiway haba kipe yangi kinam yu isu ikador jong ha kinam isu ikador jong pi hene kinyo ikador jong no kinyo ikador ka jong jisu haleluya kadai kataken haba ngikop ya jisu gadep kop hene ngin yai kop ya jisu haka jing ka jongi ka ba man lakas gi ai be kiway kinyo no yo kres sangi om syo ya no hene ai be kiway kinyo yo kres sangi haleluya ngin kop ko ki kon ki jong trai plaman kasngi ngakop ya me jisu haka jing ka jonga ngapong da metrai ngakop da metrai ngakop da ki eki batmai kat kum ka kten ka jong metrai jisu haleluya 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 ka kten ka jong blai ka ong mdo he ka bas ngau menta ban ong ba he ngi kan ka prathai ka brap tang da ki jing penwet da ki jing yele he da ki eki bam na da ka pop sudah kat sebab hai hatung ila man long khoi hatung ila man ka jing ka ba khoi hanrei ka tin chong le ko ong no haka Matias kana ka ba san ka dekat ka ba sau phra blei ong no to long phi ki ba khoi to long phi ki ba janai namar nga long uba janai to long phi ki ba janai namar nga long uba janai iwei Petrus kana ka ba nengkong ka dekat ka ba khat san bat ka kan riu to long phi ki ba khoi ka tin chong le ko Jisu ong manga nga long ba khoi utau bala khot ya phi ulong ba khoj wei bala khot yangi ublei jongi ulong ba khoj kanu ka bam khoj kamla ban don haka hima ka jong blei kanu ka ba te kamla ban rong sa ka hima ka jong blei takada ublei ukwa yangi ki khon ka jong trai ro bangin ka jing ka ba khoj ngin ka jing ka ba janai ngin be sa ka jing janai ngin be sa ka jing khoj ha ngin pat long janai man ta ngin pat khoj man ta ban ong ha bala ngin ong no perfect ngin pat long hene ngin yai be si ka jing pen khoj ngin yai be si ka jing janai tat hado ba kata ka dor ka jong trai jisu kan da long shisha ha ka jing ka jongi kan theri ki ek jong ka do kan thelur ki ek ya ki jong ka prathai ngakan mal ka tin jong blai ka ba ong do ha ki ang gospel Matias kan khat lai ka se pen lengo ba han prakhat itu ka tin ka jong blai ka ba mayan re trai ai kan ka tu ka tin ka jong blai ka parsi spang ki nyot ka om no ka tin jong blai tengin pen itu ka parsi spang ki nyot ma ka nong ka ba khat lai Matias khat lai ka dekat ka ba pusau hadu lai pe ka om no teng pulis ya ka wei pat ka parsi wala bu hakmat jong ki uda ong on tharai ka hima ki beneng kum ubreu bala bet yo sambai ba ha ka lingkha jong u te haba ki dang yo thia ki breu ulawan uba shon ya u bat ula bet iki nyot ha pedeng u keu ti ula lej wan no henry men ba ula spe utau keu bat bala sei so men kata kila pau kita kinyut tongin jom no ngin ong ngin pulen as ka dekat ka ba lar ap khandai bat lai pho ti kila ula ong kini ki sakri kila wan mo ki ong ngin thiu no it kinyut henry uneu trai jong kata ka bri ong no ba yo ha ba phi thiu no ikinyut phi ratlem bat ki ya keu ro
I babaro arkin ya milem haduk ayom ot. Tihak taka ayom ka jing ot ngan ong hakita kiba ot to ya lum shuai kinyut to te songru yaki yakabantang yaki Henry ukeu pidia lum hakatiar jonga. Utrai kan mau ngilong kikeu mo ngilong kikeu kini kinyut kini kijing tray jo kijing boman. But ka Bible ko ngene ba ubreu utau try ubat ya usambay ubabhaw blong ukeu. Henry unong syun jong uwan ban bet pat dayu nyut. Bar ka Bible hane ko ang ba haba uni ukeu ulas sedang ban seiso, ulas sedang ban kispe, ulas sedang ban seiso. Kita kinyut ro kilaya paulang. Kilaya paulang. Kata kemut, kini kinyut ro kidan ukeu ro dan. Bar kini kisakri jong ne utrai ki ong ngilai tiu no kini kinyut. Ngini tangi keu utrai ong wat nompat tiu kinyut. Yo bepirat lang badu keu. I aduk ayom ot. Ai kina san lang. Henry hakapor juga ayom ot. Nsa nyelum yo unyut. Ban sal bread akan jaka bantang. Kemut tang hakading. Badu keu nsa bu akatiar jonga. Pi ublay usya yang iki banget. Gide iki keu. Usya yang iki banget. Bangini lang pagkene ka pertay ka ba pop. Pagkene ka pertay ka ba jot. Henry haba nisngo to. Mangilong ki keu. Kini kinyut kinamlaban kejap yang iki. Kinamlaban kejap yang iki. Kinamlaban penlong nyut yang iki. Ken mau bahagi kon ke jong utrai sanoi si bangidan. Langidan ki kam ki jam ngitrai, langidan hayeu, langidan heyeng ngidan sekolah college chang no no. Ken mau bahai ken kawai bangilong ki keu. Wat sya bakini kinyut ken penlong keu yang iki. Henry hakajing sisya mangi ki keu. Ngide ban penlong it kinyut bakin long keu. Haleluya. Kadi katakan jing kwa ka jong utrai. Ngan opi kan sadon kapor. Kan sadon kapor ka ayom ot. Katin jom lek ong kapor ka bakut. Bau blay unsa penya klana yang iki keu. Takadakan mau aku ki keni utai. Wat lek kelanyut. Ngim dai ban lek kelanyut ken mau bangilong ki keu. Kaner wala putar khamslam wala kren ka kakta bahaya ngasih sakane ka dekat Bible. Bahang no bangidan. Ngidi ken mau bangilong ki jong utrai. Ngilong ki keu. Ngidi ban husia de lokal jong jing im nomor don uwe basyun. Baru tahu de setan undung syun jongi. Ulek ban bread kini kesembai pot. Ulek ban bread ikini kinyut. Nginom ai lat ya boman bon bread ikinyut hapreng jongi kikeu. Takadaw ka dei ka jing im jongi simet ngong. Mangide ban yeng. Ngide ban suto. Ya ka ikba boman umut ban lek ka jing im ka jongi banginom ai lat yu. Tongin yang kum kikeu haduk ka bakut. Bah ka bakut. Utrai unlum yangi sakatiar ka jong haleluya. Haleluya. Unlum yangi sakatiar ka jong haleluya. Bakak tim ngejong blay ko ang rukum lo na kitab jing penpau klo nong kaba arpu ar kadukot kaba katway bat kat ar kitab jing penpau klo kaba arpu ar kadukot kaba katway kat ar ko lo uta ubom hok tu unang le ubom hok bat uta ubat tngit tu unang tngit bat uta uba hok tu unang le hok bat uta uba khoj tu unang khoj haleluya dongin nang le hok dongin nang khoj Tongin ang im ka jeng im ka pensung hayo try Jesu. Tongin ang im ka jeng im ka ban seriam dor bar try Jesu. Kitu kibab, tigit satu. Kada kamram ni simet nangkong. Ngin nang im ka jeng im ka bakot. Ka jeng im ka pensung hayo blay. Hallelujah. Berkat bakar arwong. Hakmi ngawan kloy. Berkat nong jong ka don lembat nga ban ay nong ha way pa way baro kat bakum ka jeng le jeng hallelujah. Im ka jeng im ka bakot ka jeng utray. Im ka jeng im ka pensung hayo utray. Ngin be ka jeng janay. Ngin be ka jeng kot. Ngin be persya kadak. Ngin kelat iki ba kibat kijing bakla kijong iman syua ngin klet ke failures kijong iman syua ngin klet kijing bomla kijong ijing na hering kan mau bangi donnya ublay ba ai boringi uba pensat boringi ngi donnya umen sembo ko joblay uba don rekat bangi haki por baro ngi la ban le yaki aka baro da uta uba pensat boringi hallelujah bakak tin kijong blay ko ong bnosyo Ephesus san arpun reu bat arpun nyeu san arpun reu bat arpun nyeu kabangi tip hai ka to barabor Komno ba unyo penkuat yaka haba ula sat yaka daka jingsat ka daka ketin ba undayo peniang yaka hakmat haladehi kabalang kabadan buram kabomdan kabatobria lane kabasti lane ka eke kabakum kita
Henry bahkan yo long ka ba khoj bat ka ba klem jung duna haleluya ka de ke jing kwa ka jong trai jisu ban pen yeng ya ka balang ka ju ka balang ka ba khoj ka balang ka bom dan ka no ka jing thobria ka balang ka bom dan ka no ka jing ransti ka balang ka bom dan ka no ka jing penwet Henry ka balang ka ba dap ka buram ka jong trai ba de ya ka balang ka tangmut yang ngayo pi But they come here ka barang ba utray unwan siyaw. Hallelujah. Nganget ba baro, nganget scam, bagi im hakisni ki ba kado, maka jingwan ka jong utray kala hajan Kajingwan ka jong utray kala hajan Takadaw ko ki kun utray. Ngim day ban siya penbit ki jong kado. Ngakan mang hoy ka jing kren jong apostol ka babat salah slim hay la kren kata. Siya tis po anong Pradesh dalam mangkalay kata. Ngi kum ki banget ken. Ngi perkat ya ki ba Kiba deh kebakan jadok kemanginang syongsa kada ke pertai. Henry hakal juga por pada ngipen krek kumbangin lek nak mentah berutrai Yesus. Balengin ang perkat iki kemanginang syongsa ka pertai. Ngim dei ban long biet. Kemanginang dan ka pertai ngirang dan kami ki bade kejing dei ka dok ka bam ka di ka school kijing pule ki kam ki jam. Ki bentah baro. Takadang nginang ngidei ban perkat. Kita kim dei kijing perkat kiba kenja dok kenja pertai. Kiri kijing perkat kiba Kum ki bangi yudan kaman perkat kiba utrai Jisu ayang ke jing start bangin perkat ngirang dan hakan ka pertai ngirang dan kami kita berhaka jo ka po ngakan mai apostol bagi ikran kata ngi pen krek kum ki bangin lej no mentah ber utrai Jisu ha jing syal ka tin jong blai haka lai Petros kanang ka balai ko omno ngin kwa dik ke jing wahan ka jong utrai ngin kwa dik ke jing wahan ka jong utrai pakadaw tunginum sya pen thame ki bo jong poman Oh kasi wajo utrai kuma ong kit hakatuka Petros lai nadu katuka kalau nong kabalai kedekot kaba barok kitu kedekot kaba ong kumno kalau nong kabalai kaba ong no ba nadu meno la ong bakajing wajo utrai nadu meno hendak do mentar umpat wan to nginom sya penbit kumta nginom sya syukur kumta hendak ba utrai wala kular bo unsawan no shen ngi emiki kisi ki bakadong yi ya kijing jag ba saudong jongi mangingit skem kum ki banget maka jingwan ke jong trai Jisu kam slab show hallelujah ngin pen kre island bau mense ba ko jong blai on pen kre ya ka jing em ka jogi ka ba laksi bar ka jo ka por ngin kwa dik ya ka jing wan ka jong trai Jisu ka pi haba ngi kwa dik tangmod ni island bau trai pen kre ka jing em ka jogi long ko maka baham ro ken haba ngi tangan haba ngi kwa baham ni tak cui ka bam ngila long excited ngila kemen bangin yo ka bam taka long ka jo kan habangi trang dik ka jingwan ka jong trai Jisu kata kamu ni sya mense ba ko jong blai on pen kre utrai on sya ko mi kan ka balang ong ka mangila pule mentang ke Efesus kelang pasau bau ka long basan bau trai on sya ka balang ka bam dan ka no ka jing ransti ka balang ka bam dan ka no ka jing thobria ka balang ka badap ka dor ka jong trai Jisu ka balang ka ba khoj kabalang kaba shisha kabalang kaba yat kat kum ka ktien ka jong blai hallelujah but so bangan syong aku abang play ka kat ktien jong blai naka kitab proverb kalau ka balai ka dekat ka bakar pra kitab proverb kalau ka balai ka dekat ka bakar pra ka ong no ktien jong blai lai kat pra kat kandai mo sao kitab proverb kalau ka sao ka dekat kat pra kat kandai Henry kalanti ubahok kalong kum ka jingshai ka batingsan ka banang tingsan nang tingsan hadu ka bajanai kasgi hallelujah kalanti jong ubahok ay ngoy utray mangingilong ki bahok nakahok ka jong utray Jisu nakasnam ka jong utray Jisu kumta kalanti kamur ka jing im jongi ka baman lakas ngi ka tin jong lekong baka nang tingsan mendai tang tingsan hendak tingsan nang tingsan kita kamur nang increase kanang increase ka jing tanai ka jongi ka jing taba ka jongi ka jing tingsan ka jongi baka mentau kres kanang tingsan nang tingsan hadu ka bajanai ka sngi lada ka jing im krisan kam tingsan kadon ka eke ba song per haule ne haka dan ka eke ba song per takadaw ko ki kun jong try ai ba ka jing im jongi man la ka sing kanang tingsan hadu ka ba janai ka sngi lada pin pe ikiyet ti itu ba ikiyet giyet lada kitngit ki pernai ki tingsan kim tingsan lada kitngit hende la pipet bahayeng lada kiyet ki khot
kating shan bah kata kemut ka jo ka jing em ka jungiro baka jing em jungi kating shan katemut ka jing dei ka jungi utrai ka jan hallelujah ngidan ka jing dei ka ba jan utrai ai baka jing im kristan jungi kanang ting shan hadu ka ba jana ka singi kemut jing ban ka jung utrai jisu bar ha baka jing im kristan jungi kating shan ka atrak no ka kring no iki we sha utrai jisu ndei shangi ho ndei sha utrai jisu hallelujah takada ai baka jing im kristan jungi kanang ting shan men kapor basap baka ke ik baka jing im jung boman de ka long khat khandai kalin tiu boman ka long kum ka jing dum kim tip ha e ki jen thot srap so shar khai ka jing im jung boman ka long ka jing dum ki jen thot kim tip she ki lek so shar khai ka jing im jung boman ndei ai ngo yo trai baka jing im jungi ki banget nyim long dum ni tengshan ni shai na re bangi don ni kaktien ke jong blai haka sam ka baspa kharan pule ka basa ko ba how ba hok kami ka jing shai wat haka badum hallelujah ta ka ko pi wan ki jing e le wan ki e ki ru kami ka jing shai ni ya ka to ka perthai ka badum ru henre ho ba hok kami ka jing shai hallelujah ta ka daw tongin trang try unpun kala dori ka jing em jongi ka ba man la ka singi ngimpat long janai ngam long janai nglada ngira long janai le pak ngim kwa syu ki e la biang hande ngim long janai ta ka da ngin be ka jing long janai be ka jing khot be ka dor ban long kum jisu hallelujah ba dei kum mi kan ka balang dei kum mi ki bangket bau try jisu unsawan ban shao ngangit skem bangi baro ngi kwa bangin lech ke jing rong no bangin dan banta takadaw to ai bau try jisu un pen kre ngi ki banget un pen kre ka balang ka ju ka badan ka ni kari india ki jaka ba pher ngi ban dan kata ka jing duai try pen kre ka balang try nakam ta ka jing wan ka jome pen kre ngi ki banget try bangin rong rang ba ame ngin san ame ngi ha bangila long rang ba ho try ngila so tet ki bakam zaman sim wan kat bawan jabar kat baja kinom la man pen habi ka jing im ka jogi namar ngila suk tet da utrai bat scam yo utrai kumbang ngila priang yo utrai jisu bat scam yo utrai yat bat utrai ha ka jing im man ka singo pi kat banginang yat kat takadang kamen sim jogi kat banginang yat bat utrai nam tak buram ka jog utrai to ngile banduai ora bashande ora bashekera bakande yande la ba shikuro ba kande la ba shande try be et jonga ngi ai go ime ko pa de ka kerteng ka jong jisu ko try ya ka jing don rakat ka jong me ko pa ai ngo ko try ka ktien ka ba em ka ba ko ka jong me ko try ai ba ka ktien ka jong me ko try ka ba mela pensawa ka ni ka step ko try ablay jonga nengkong ko try kan pay siswa yang aku try nengkong ko try kan menkalador yang aku try nengkong ko try kan tau thamai ko try ya ubriu ba syapo ujong aku try jisu ba yet jonga bad yang ngilang iwei ko try ki bangget ki badan kan kamera ko try jisu try ngi doi hame ko try jisu ba yet jonga sim tingi iwei ki bangget ya ka balang ko try jisu penwan dori ngi sikador ka jong me ko try ya rab ingi ko try mangin em ka jing em ka ba khot ko try ngin em ka jing em ka ba sngoret ko try ka jing em ka ba ya ye we par ko try jisu but ai bo so jong men sim ko try unang roy unang san ko try ha ka jing long kristan ka jing ba man lakas ngi ko try bi et jonga but mangin ngai man peniap tron no ko try ya ki jing le jong ka do ko try da ka bor ka jong men sim ko ju jong me ko try da ka tien ka jong me ko try bi et jonga try ni ai go ye me ko try ni on ko blai shibon ye me ko try bi et ko blai shibon ye me ko men sim ba ko blai shibon me hikai yangi ko blai shibon me pen su tho yangi ko try but try ai bo no samai bom sep ko try yo bala bet ka step ko try unang roy unang san ko pa ha ka jing em ba kan jaman sim ka jongi ko try man ki por baro ko try nyin ken mau ko try bangilong ki keu ko try jisu ba et ai ba ka jing em jing man ka si ko try kalong sidur ko try ba ka gospel ka jong me ko jisu ba et man long yangi ko try banginang ban kop da me ko try nginang ban phong da me ko try ha ka jing em ga man ka si la ka long ko try ha ka jing mat je perkhat la ka long ki tien ke bangi kren la ka long ki benta baro
baro ko try ai ba ki we kin yo ino yo kres sangi ko pa be jonga try ni ai go ime ni ong kup lei si bon ime pa ni ai lut seme ka jingo ro ka buram ko try ki long ye me batang ye me ba ka de ye me ban man kraw bat yang ha ba ngi baro nginang man riet no ko try jisu be kup lei si bon ime jisu be jonga ha ting jisu ngi duai amen ting ai tino kan ka por baro ai pastor dani in semi ka por ka bangsa. Hallelujah. Hallelujah. Ulishibun konghun kubor bafilai sakabalang brokaway ti kadbanganan song tenga perkhat pusan ke ei try ko man kreningi ngsobon ong ba kajingkeli ka bawan hangi menta yenungin ailat ya kadua ne yung mensim. Yenungin ailat ya kadua ne yung mensim. Hato anilam yangi tag jingkwa bra jung kadua ne anilam yangi yung mensim jung blay. Kasyong hanga badapi. Kamta mingi ulap teng utray Jisu kabor kasyong hanga badapi. Yenungi ailat. Don naprinjungi lam nong isiong borobor mta le kum no fi jing long brio nga long kum ni nga budam bit de nga bu bitar sla ngiya de kai ngi aila de no ya kado pat nglai som tan ka bakut jong kado ka de kai kalong kum no mensim long kum ta mensim khu jong blai kumai kong hun menai kren wadi kinong sure ni haban iet Dikata ka standard yang apa depi bangin haban poi syata. Daga bor bring inum la dalilei. Amen. Andai daga bor jong mensim mukhu jong blai. Ai lat yung mensim mukhu jong blai. Mene ai ngoi try ka daga jo mensim ba. Nadu mene men step. Par hadu mentang. Long giba ngap share yung mensim mukhu. Habo mensim mukhu. Ka parengong do not let your flesh dictate you. Dictates. Ni mentang mensuang si don dictation. Mau dictation dan spelling. Kat kebagian orang kaya dictate. Jack Angel. Mengingat tahu Jack Angel. Kat kebagi orang kaya dictate. Do not let the flesh dictate us. Unumai baka do kan yalam yangi. Kat sabakamon kan yalam. Kabitar ngir bitar. Kabishni ngir bishni. Keren si lani keren sang lani keren sneo ngir ngilang ta put a stop angin pensang ya kata ngila don mensim khu jung blai iet ikinong shun mensim khu jung blai long khu mensim khu jung blai duai mensim khu jung blai uyalam shu ko ngo e kata amen blai shibun kong hun long jing ker khu ngilang baro ni kapor teng kwa ban katukan ni ki meng uliu shabi dan bapanha manu subaban sim unu shabi kali subaban sim nang tanga kwa ban penbenar usangi lang kum kabalang ba nadu mentang ngin sedang ban penkre ek dono jungi kijing duai terter kumta ba ngin sadon ya ka ngin sa rakhi ya ka 35th anniversary jong kabalang hau hajar arfupra ka 35th anniversary jong kabalang live pusan sinem kabalang kandam hau hajar arfupra tidak do menta sobaban penkre lupa dono jong pi penkre lupa ke butra unle jing rakhi jong ka live pusan sinem jong kabalang amen tinang tangko apan kerpat ru gitu giba kani kalong sin ko maning kong ba piwan bat ngi ni kapor ngi da kwa mani kendu epi te mani duai bat pi sobala da kalong ga ba la sobaban up sipang ngi ni kendu epi ngi ni duai bat pi tu blain kurkula ngi ni kapor to le ban yang lang ni kapor ai ngu utrai makai bu try ukren ngi yanongi ailat ya ka do kijing ko abra jung do ne kijing alam jung mensiem ka syong hanga berapi amen ka syong hanga berapi try jisu ngi wana khamat jome ne ka por ngon ai ngu lang me ka try nam ta ka ei ka ba me kren yang i ka try ble jung try
try ai ngo ime ka try kur khu ko try kong hun ko tra ble jong try ho melapan kia i ko tra ble jong try ni ai ngo ni ai ka burom bro sheme ka try ni duai ko try kum ka balang menang kur khu shu shu i ko try ta ka jing starting shampang jome ka jing pon slek jome try ba i kran ni ka tin jome ka try ni ka por ni ai tino sheme ka try ya ni klemat baro tra ble jong try ya rap ngi ko try kum ki kun ki jome ka try ni so thu ko try mela kran ni ngi ka klemat ko try ya no ko try ni ai lat ko tra ble try ya no amono ban ya lam ya ka jing em jong i try ki jing ko abrai ka do ne ka jing lam jome man sim ba khoi try ngi jet ya ka jing lam jome man sim ba khoi ha ka jing em jong i ka try ya rap ngi ka bor ngim la try ka bor jong la jong ngim la try ble jong try nomor am dan ka ba ngi ka try ble jong try ndoi ai ti so man sim jome ka try yalam ngi ka try ble jong try ngi kloi man sha yalam ka try ngi kloi ka try ble jong try bangin ya hakil ti ka jong me ka try na do man ta ka ngi ka try jisu yarap ka balang hibor ko ka try mangilaban boot ka try hagi jin sencam ya ki jong me ka try ble jong try ka jing batha par ka jing batai par ka jing yalam jong man sim ko jome man la ka khlimat ka jing em jong ka try jisu try pelat i khon jome try ka por ko try ta ka jing ger khu ko jome ka try pelat ko try ka jing man slek ko jome try pelat ka bor ko jome ka try abangin mi na ka jaka abangin laban em ka jing em ba pun so bhai me ba boot me na do ko try ble jong try jisu try ni ai ka borom bro shme ka try mela krening ngi ka sngi ka try ai ka bor ngi laban le pa ni ka ai ka bang yo sngo ko try ha ka jim jong ka try ka borom mi a shme ka try shim ka borom bro ya tino shme try par ka try shobe ki khon jme kin mi na ka jaka try to ai ba ki ji ba jme uble ku pa ka jingai ai jme try jisu jing pasat bor me man sim khoi kin don kat bat ngi ka balang hane po grace covenant church ka jaka hane ka por ho giri khot ka lang salong satlak bar thai ko khot kar par ka teng jme jisu na do man ta bat bam jukadru amen